into the darkness to shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you, not like you. I got us greater, I got us stronger, got you a higher than any other. I got a sealer, a summon power. I got into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you, not like you. I got us greater, I got us stronger, got you a higher than any other. I got a sealer, a summon power. And if I got us for us, then who could ever stop us? And if I got us with us, no one could stand again. And if I got us for us, then who could ever stop us? And if I got us with us, no one could stand again. Stand again. I got us greater, I got us stronger, got you a higher than any other. I got a sealer, a summon power. I got. Mentang ini asngau ya kajikai nak kaktin ublay. Andala dep pen baptis ya Jisu. La yalam ya u Jisu daw mensim syariklaw. Bo an pen ya u daw soitan. Andaw la syak jing et hangta saw posingi ba saw pumit. Hadien kataw Jisu la tengan bah. Hamar kumta ta soitan unong pen ulawan hau Jisu ba ulaong. Lada milong kun blay. Tu kum igini mau bakin long kikpu. La tho bam tang do kupu hi baun em ubreo. Henrei da ka ktien baro bami no nakashintor ublay. Di kumtaw soitan ulayalami u sya kanong ba kabakut. Ba ula bo u halo drong ka dong ka temple bat ulaong. Lada milong kun ublay. Tu pno elde na bala tho on ai hukum ki angel jong u shphang jong me. Bat kin rai me hakikti jong ki. Bo on yok kumno mi jin third ilaka kchat how mau. La tho pat menom tun jo yo try uba ublay jong me. Usoitan omshem lakut tang hang ni ulayalam pat yo Jisu sya uluam ba jong bat ulaong. Pet ikini ki hima ka perthai baro bat ya ka burom jong kiru. Kini ki eke baro ngan sa ayam me lada mendem bat mani yang a. Kiel no meu soitan na bala tho men mani ya utrai uba ublay jong me. Tang ya u hiru men shakri. Habau soitan omshem la job pen yo Jisu. Ula ino ya u. Hakmiru ki angel kilawan bat kila syakri ya u. Te kendiat ngin ya pet ya kani kacinghikai na kaktian ublay. Ki jing pensyoy daw soitan ki wan hakador jong. Jing dan kam kamet kum kabam. Jing sarong. Jing brai kaspa bat kaburam baro jong kani kaperthei. Henry Jisu job ya kini ki jing pensyoy baro. Da kabaw pendan kam da kaktian ublay. Ya ke jing pensyoy ka beningkong u Jisu la jubab yo soitan da ka ba usat na Deuteronomy kalenong ka pra ka tukhat ka balai bat kumjuru ya ke jing pensyoy ka ba bat ka balai ngin I ba usyem na Deuteronomy kalenong ka ba rio ka tukhat ka khan rio bat ka ba khat lai. Lingba ini jing penwandur jengi ibang isyem naga gospel Matthias kalenong basaw kadukhat ka beningkong hadukhat wei u Jisu uhikai ngi kumno ngin le habawan ki jing pensyoy ki bala banlong ha ka kenja do jongi ka jing mut len ya ki jing sngo sam ka bashis pa ka khandai ka dukhat ka bashis pa san ko ong ba ka tien uble ka di ka sharak
pat kajing syai ha kalenti jongi. Tu nginya smart pan pule ya kaktian ublei kenang bangila bangin pendan kam habawan kinu kajing pensyoy. Dengan ngit scam bakajing suk ka bangi yuanu Chris Jisu kendan ringkat bat ngi baro hadu bangin da syempat kublei.